ka jingklat kendit u subin kat kalawan ra ka jing kendit bat jing sneusi ya ki babun ki patba ha ka jela asam ha ka ba ki karo na ka ying mani ha chan maguri kolpara district kilapalong ya ka jing ken mau burom ya utai uklur nongruai ka asam yakani ka jingken maburom lapalong da ka all asam karo NGO forum hakaba lapalong ya ka jing mani blai ya usubin kar harangkat lang bat ka jing puli ya ka bible kawai na ki batrai mon sneuha na ka jaj benriu karo ka ria sangma ka baju yerwai lang bat usubin kar hakipor baladep kalaidon bentalang hakatai ka jingken maburom ki nongkren ki ba ai jingkren na ka jaj benriu karo kilong ba usubin kar ulong kum ka jingking hapdeng ki jaj benriu baper katba na kaliang ka ria sangma pat kalakentu ya u chief minister ka jalami khalia u konrad ke sangma banchna ya ka jaka ni banbu ya umot sanam u subinkar hatura kabalong ka jaka bala kha ya u kalong ru ba da ka jing pensa nam ya u ansala ban penne pensa ya ki jing thu khana haki pateng banwan namar ba ulala banwan ra ya ka jing yitli hapdeng ki jaj benriu baper bat haki pateng ki banwan ru kinla banbut ya kedin kejat jong u